Kashnong baridua menta kasni kala pelong ya ka jingalang pat pa na ka benta pa ni kran ki kam shnong ki kam tha kam tam ya ka kam rang ba shnong pala shutong menta la bones nam tang do acting rang ba shnong bat ha ka ni ka jingalang la shimenta na do ki rang ba ki long kami bat ki samla ha ka ba la khruit pen ban ka jinga kran ya ka kam rang ba shnong bat ha ka ba khadu shim lala ban shim rai satya ban jit yo rang ba shnong bat thamai bat kin sapha pat ya ka rai shaka hima maliam ban shim ya ka rai ka ba khadu ki phang ba hakmat balai kran ha ka ni ka jingalang ka long ban kin tu yu acting rang ba shnong lem bat ka executive committee bat day ban palong no da ka jingalang jit rang ba shnong ha ka ba ya ka ni ka shnong baridwa bahab ha ka right marwet la nyos na mi la shutong tang do acting rang ba shnong ban sin shari ka shnong ka thau klem do rang ba shnong ba pura ka ni ka jingalang kala khlut bha ka dei hadien bala mi ar kin hon ka wei ka kin hon ba kershan you acting rang ba shnong bat ka wei pat ka kin hon kabalakwa ban jit no da urang ba shnong ba thamai la ni urang ba shnong ba pura ka te ka shnong kumbala pen pauru da ki ri urang ba ka shnong hadien ka jingalang la yathu ba ling ba ka ni ka jingalang bala shimenta da ki pat ba banyakran halor ka kam shnong kam thau shim lala satya ban shim ya ka no ka rai bat kum ka shnong ki hap ban shim da ka rai ban pha no ya ka rai ka bala mi na ka ni ka jingalang shaka hima maliam khnang bakan la ban shim ya ka rai ka ba khadu halor ka kam rang ba shnong bala shuthong tang ko mu acting rang ba shnong bat ban yo no do rang ba shnong ba pura hoi tat muka benta ka bangila yo na ka sithi ka balawan na po imam lip at ng katig balakdaw mene te ni waktu nomor senang lalu mi ka jalang ni bat nilai wan lang baro ki beriu nong senang baro bat kentai bat sendrang baro nilai wan te bat kalami ka kentian ni ba katukan ingot ki don ki bang ba ngin scam back dulu acting te bon badai babon balang badai ya kuat ba jet yang naro dah kaba long dah election makan long kaba baik bersuba kan umdan kano ro kaba kajing ya kanan apa yang sedang hau kajing ro keti ye we te kumta pan ong ba sitang siliang rakam dai ro kata sitang siliang re babon balang hi ngla pan ong ro nakanyo hau 1% hi kidi gi bakwa he ban penlong dah election nginyo ban durung ba senong bakura bon niya ka ka sinong jungi hang ne po sinong bari dua hang ne ka jingtip ka jonga hang ne te bingtip la dom kumno ra jandat kan rusnen na rusnen ka khandai banta arpusan te la jandon ni kan rusnen te ka de yangi la de ji shisha te la de na kita kis sausan sansan manusia begini yo orang sinong pura hande kidan dikam ki ba ka bari dua kam la ban pendek ikan ni tengila iyo mentah kung ka jing tha nang tin po himam liem tingi ay be ka jing tha juga himam liem bengin wan be urang basno mo purata kung tangi na ka liang ka dor na ka liang nong sang sunong baro tingi wa man pelong be dak election ban kalong ka jing jet ka bakut ke suba baik kelum dan kana ka jet ti we menta kasi kan nyu torik nai benriu arjar pesan liang u acting ramai sunong la pelong ini ka jinglang katum ka jing tha ba kiyo na po himam lim dorbar himam lim te hakane karai kinong sunong barakoi kilayawan hakane bansim menta hakane meeting handre kalami ka jika arliang kamamla don gibakwa naliang kinong sunong ban penskam yau barim yau acting rang basnong yau agustin nongrum don ru ki nong sunong gibakwa ban pelong daga election ban jit mai yau rang basnong te hakane karai aliang urang basnong ru lo i bek ba kimla ban sim kana karai ula penkut no kene jinglang beri kene ke report sapa sahimam lim ba hakaturbar bla penolong menta kasi lemla ban sim kono karai bat karai ke bagi sim kalong ba bakin pak sahimam lim kalong ba don naliang ki nosinong bakwa ban jit ya urang basnong barim takmut yo acting rang basnong u agustin nungrum ba don ru nosinong bakwa ban penolong ya ke election mut ban jit thama ya urang basnong tang kita hi ki long jingilang balong mentaksi tekatkum ke
jing pasat jingmut ki nong chung snong mata kasni kalong ba don hi aliang kirang ba ki ba jingmut ba ikan teru ki de ban yolat ban tep bot ha kam jit rang ba snong mat don bat ki ba ong ba ki ajingmut ba de tang senrang te ya kaneru ngin pa ka report sai mamelim ba kino ki ba nyo ba ki ba don hok ban tep bot ha kam jit rang ba snong